Arngut Nongtuh gas cylinder u Tengman T.Sangma arp khandai snem karta u bana shnong Asibra Tura pad u Robison S.Marak arp khandai snem karta na Upper Balsrigittim East Garo Hills kila Ngat haka Shrip jengki Pulit Williamnagar. Na kini Nongtuh layo kurup iki tiar bakila tu na iing briew kiba kynthup yah tylli ki gas cylinder kawei ke LG Smart TV bat arpusan tylli ki dakmanda. Haba ki pulit kila wanrah thanat kini Nongtuh kila yo phet bat day da ke jingiarap ki paidbah la yo bat biang ki. Haba la tokit kila phalaba kila le kini ki kamtu bat ki martu ki di ki briew sha asam. Ki kiti jo ka an kila set habendi bat ki jing tokit kidang ya chaprang.